Na ka bynta ban ïoh ïa ki symbai jhur bad ki kor ki bor ban trei ha ki jaka rep jhur rep soh, leit ban thied ïa ki symbai jhur bad ki kor ban pynrep na Stanley Roy Construction kaba don ha syndah jong ka madan Bham Syiem Nongpoh, marpyrshah ka Bethany Hospital Nongpoh. Lane phone ha ki nombar 8250123666 bad 879493244767. Kum shi bynta ban kyntiew bad ban pynshlur ha ki kam ïalehkai ïa ki khun samla jong ka Raid Lymphuid, ka TME Lymphuid Sports Club and Welfare Development ka la pynlong ïa ka football tournament ha kaba shibun tylli ki club ki la wan ban shim bynta ha kane ka tournament. Hadien ka jingïakhun hapdeng jong babun ki club kiba la wan shim bynta ha kane ka tournament, la poi sha ka jingïakhun final hapdeng ka TME Sport Club pyrshah ïa ka Amkhang Sport Club, ha kaba ha kane ka jingïakhun ka la long kaba ïakhaid hapdeng kine ki artylli ki club bad la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh da ka Amkhang Sport Club da kaba shoot tiebreaker. La wan ban sakhi bad ban pynhap pyrda ïa kane ka tournament da u MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar, ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Mawhati Block Congress Committee. Khurlap, Panthai, Phagra, Magra, Mapha, Puroi, Puri. Aro Khorkhia, thik Lorao, Kobo. Sewa Usdong, Mawhati Block Congress Committee ne President, Khai Daminot Sliang. MPCC Delegate Khai Kom Lapang. Yamkhon Gambura Khai Lidar Shangrang. Sewa Usdong Gambura Bah Albert Dilar, General Secretary TME Lymphuid Sports Club, Welfare Development. President Lymphuid, TME Lymphuid Sports Club, Welfare Development, Tipsing Lymphuid. Sewa Usdong, TME Sports Club, TME Sport Club, aro Amkhang Sports Club. Aro Ang Ang Kedong, Hodailo, Hega, Hungthana, Nabure Krayo, Hekamaha Khel, Umlewa Ko, Hong Osa Mushi, Hekamaha Football Ko, Ang MDC Scheme Ko, Nabura Para Tora Ko, Osa Rayang, Indana Mushi, MDC ne Scheme Ko, Nabur Siulo, Ang TME Kraina Mushi, Nabura Tisha Scheme Ko Osong, Pe Hungdo Football Madan.